Taïew Krish Bakhuid tangin duwai nagabinda ki ingal sanjong kong Dionisia marangar belarngut kikun kamda nagabinda kajing jatai bam jikut jong shan porlin lingdo iduwai rut nagabinda pinshai pol pale pada Sngi kaminda ka Sngi duwai rut nagabinda ethaneyal lamare bani kajing ko hai jingkia let permensia Barsis Pak. Sngi yaw jisu nagabinda ka jingai ka jingkor ko barra paudang te se halo jongi ivei pa ivei nginang ai thiru ka jing tumu shime jongi nginang duwairu nagabinda barak ministry janga holy redeemer redeemer center bad baro ki brio badon bindalang bad kanega center ngiwan rai ki barra kamatu jisu don ke batruai don ke baya side duaya side don ke bakershan yangi habun giliang janga roy kapar janga nega center don ki bakar shan yagi hadaka khaspa ka peu jangki don ki baduai side nginang duai baro ki jing dumo jangki don ki father ki sister ki bawani rap ki ba tre hangne ngiwanra ya baro ki kin hun jangane ka center ha ka de mas Bakhuid hai ba ka bor jisu nang seizo halo jangki ha kerteng opa baro kon baro men siem Bakhuid Amen. Ka jinga e jango trai jangi o Jesus Christ, but ka jingi jango blay. Lem but ka jingi aslak jango men siam Bakhuid kindon rengkad but pi barra. Rengkad but piru. Ko himen ko para tangin sange shipor pan map but kuslai halaga donut ka men siam. Halar ki pop baro ki bak nilale. Ay bau Jisu unang kadaw yangi yaki jingi dupa man ka kerlip mat. Kadwangi puson. Halor ka jinglong ka jingir Jisu ngiyoi hadukat na utrang ban kring yangi bad ukwa ban plai lud yangi na ki pop baro IT ki jing talat ki jing dona jangi IT ki jingang nu jangi ba ka bor Jisu nam pau ha ka jingim jangi ha ki inga sem jangi bangin long shisha ki kun ki palai luid Jisu be id sait kut yangi dagas namba kardor ka jome nakini ki pop nakini ki jing talot ka bam ngidon nga palam how blay badan por baro bade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle phalat janga da ka jingle phalat janga da ka jingle phalat bakraw e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teizoti ya ki angel bat ki rikhuid badi pi ko himmen ko para benduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro nisne yangi badendala mapi ki pop jangi unielam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can not go play his name. Cristo
Sngi Kristo ma ko Kristo rap ko nyong penim jangi penim yangi to nginia duwai ni duwai nakabinda baro ki jing dumu shime jangi ni duwai nakabinda ki inga sem jangi ni duwai nakabinda ki bapang ki bashitang ni duwai ru nakabinda baro ka jing angnur janga holy redeemer ni wes senda mauklam but ka jing shakri lemba ka nega center ka jimpin preyang ya ka kubor baba ni duwai nakabinda ka nega channel da ka bangilaban poilut poik habun ki briu bon ki briu ki kala ka bamut bon ki briu ki jingoi jingkia lemba ka jing snap par ka jing puson ya ka tinu blai ni duwai ru nakabinda baharo ke bakar shan yangi ha ka nega ministry lemba ka convention lemba ka inner healing retreat lemba ki jing duwai ba per ina mandra baro ki badon bintalang ya ki nong ruai ki nong tem ki volunteer ya ki nong ya side ya ki father ki sister but baro ki brio ke ba ais bun men siam ban karshan yangi hagane ka ministry koble me ubalas ngoba ban pen comment ya ka prate da ka jimmi pa jongo kun jame utrai jang yu Jesus Christ to ai ngi karpan balemba ka kami jangu kamaria teisati nginio yagi jingkamen janga jingim bam jikut da utrai jang yu Jesus Christ kun jame uba im barsan sharing kad badme ha ka jingelang kawe jangamen siem Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kacing pulih nagi kam jong ki apostol. Haka sngi sabat ka babut la jan baro sinong ba kilai lumlang bat sengapi ka ketinu blay. Henry haba ki chu kilai iye ki paj ba kila dap da kacing pihun. Bat kila kren persyai kata ka belak kren da Paulus. Bat kila kren benye Henry Paulus berumar nabas. Kila kren da ka baslur ki ong. Kala long ka badan kam ba ya ka ketinu blay enya lap ning kong hapi. Henry namar ba pi kendar no ya kana pi. Bat pilai nyuela de ki bombi de kacing bom cukut. Hakmi ngilai no asagi gentle na ba utrai ulah hukum ngi kumta uong. Ngalabu ye pi ban long kacing syai ki gentle ba pindu braya kacing pen im syadu ka baku jong ka perthei. Haba ki gentle kilai sngo ya kani kila sngo pha bat kilai ro ya ka tinu play. Bat ki toy ki balachit na ka benta kacing bom cukut kila ngej. Bat ka tin utrai kala priang keleng kata ka than. Henry kichu kila kan shoja ki kin teru blay bakrau. Batri bada ki riurang ba jong kata kanong ba. Bad kila penki bande ben persyai Paulus bad ubar nabas. Bad kila be anoi ki nakathan jong ki. Henry maki bad kila kan teru upum na ki kisha jong ki persyai ki. Bad kila leisha ikonium. Bad ki senran kila dab da kacing kemen bada uman sim Bakhuid. Kaktin jong utrai. Ni songo yaule. Sam kandak kran number Nyel spa rapunyo.
Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ya anis. U Jesu la ong halage sendran. Lada pela itu yanga pinjin dala itu yaupa jongaru. Nadu minta pi itu yawu bat pela yo I yawu. U Philip ula ong hau. Kotrai to penise hangi ya upa. Tangkata ngidon kam. U Jesu la ong hau. Kata ngala don rengkat bat pi henre pimpat itu yanga mo Philip. Uta ubala yo I yanga ula yo I ya upa. Te bale ken pi ong hapeni hangi ya upa. Hato pim ngei ba ngalong ha upa ba upa ulong hanga. Yakiktin kiba ngakren hapi ngam keren na ladehi henre upa ubayaisa hanga ule yakikam jongu. Tongeit yanga ba ngalong ha upa ba upa ulong hanga. Lani tongeit yanga nagabinda ki kam banga le. Shisha nga ong hapi. Uta oba ngeit hanga uru unle ekikam bangale. But unle ekikam ba kam kraw ban yakini. Nemarba ngaleit sya upa. Kat yakaba pipan hakakerteng jonga ngale yakata. Ba endo pendon buram ya upa ha ukon. Ba lada pipan eye hakakerteng jonga ngale yakata. Ka gospel jong utrai Kecingero emek kusis. ko himmen ko para bayit ha utrai Jesu Christ. Ngidang yosno ya ka jimpen shai jongu Jesu halor ka jingade jongu padupa. U Philip u kili yaw Jesu peni hangi yaw pa. Padu Jesu ong utau bayo iyanga uyo I yaw pa. Kane kalongka jingi kai kabajiliu jongu Jesu. Utau bayo I yaw Jesu uyo I yaw pa. Don buon ki buriu hakane ka perte ki kentai ban ngeit yaw Jesu. Lese don ki buriu ki ong ngi duai ha uble. Don ki buriu ki ong ngirung i don uble. Bat ngi mane yaw tau uble. Henry kim tre ban pediang yaw Jesu pen ban haka jingim. Henry hangne u Jesu keren syai kadar
ban yo i ya upa ngide ban yo i ning kong menta ya jisu haka jingim utau ba yo i ya jisu yo i ya upa apa mut upa utre ha jisu jisu tre ha upa bad ngila ban sautu kamshai ya kane ka benda kumno ngiru ngila ban yo i ya upa ladangi pediang ya jisu ladangi imbadu jisu ngiru ngila ban yo i ya upa bad habangi impura ha jisu kai ka ban sajia hangi upa un im hapojangi but kibru kinyo i ya upa hangi but kane kalonga jimmaya kabau jisu bu hakamajangi ban yo i ya upa ngimdon kam ban wad ya upa hendra ngide ban wad ya jisu ngide ban id ya jisu ngide ban pediang pura ya jisu but ngide ban im badu jisu bad kata ka jinglong kan pen khalla hangi shaka jinglong ba pura jong uble upa ha pojangi yes ngo naka jimpule naka kam jongi apostol kumna u Paulus Bakhuid ulalong ubayalap shirahem shaki gentil but kai ka bakarpang jongi gentil ka bang yoi hangne baro mangi ngilong ki gentil kala don ka por ngimpat tip shapangu jisu henry habang layosngo ya ka jingalap shapangu jisu nia de dur bat kata ka jingwad jongi namar bale ya ki gentil kilongi ba wad ya uble kilongi ba wad ya uble omde ha ke rukam ka ba pura kumba jisu lahi kai henry khaba ui Paulus Bakhuid ulas tang ban yalap ya ki gentil kila kaloy ben pediang namar kila yakandu yaka jinglong pura janga jingwa janga jing trang janga dono jangi malle ki gentil ki wad ya utrai kidang wad ya uble ha ka jingem jangi kidon hapo jangi yaka jinglong uble kabapalong yaki ben wad klem sange ya uble bad minda u Paulus Bakhuid ulayang hakama jangi gentil badu layalap shapang u jisu bad kilala ben pidiang kila koloy ben pidiang iya kata ka jingalap jango Paulus Bakhuid namar kilayos no shapang u jisu bad kumba ong u jisu kitau ki bayo i iyanga kiyo i iya upa bad ki gentil kiba wad ya uble kila stang ben yo i ya uble ha u jisu bad ki kala long kristan kane kalonga jingjia ka bang yusngo na ka kam jangi apostol henry kay ka jimma ka ba ki apostol kam da me Paulus Bakhuid la yakandu ki bryo ki ba yid ya uble ki ba trang ya uble kila kandait no ya ka jingalap jangu Paulus apostol habaula yalap shapang u jisu kine kilongi ju kide ben long ki ba kloy ben pediang iya ka jingalap u Paulus Bakhuid henry kila piguin persya ya u Paulus Bakhuid kila beno ya u Paulus Bakhuid henry ki gentil ki badang iya I wad ya u bale kila shem kloy ya u bale haba kila yusngo ya ka sur jong jisu naga taka daw ko himmen ko para habangi pe saudong janga parte ka jingstang janga jingim kristan kalastang haki gentil namar ha parthe baro kawai mallaki riladang ishem shuabakin pidyang yev jisu kilongi gentil kilongi ba wahad ya kasuru bale kilongi ba trang ya ubale bad hapo jongi haka jimmur jongi kadon ke jingit ya ubale bad habaki apostol ki yalap haba ki nongyalam ki yalap shapangu jisu ki kaloy ben kijit ya ka sur jongu jisu kila kaloy ben kijit ha ka donu jongi ya ka jinglang jongu jisu but kila kaloy ben pinwandur ya ka jingwa jongi hau jisu baki kalalong kristan nagata ka daw ka parte baro kawai ka kalalong kinongbur jongu kris ki kaloy ben bud iya u kris wadlada don bon ki bryu ki balong gentil kilong ki bamane ya ki blaitao kila yisi ya ki bryu ki hikai persha ya kata ka jinglenium jonki henry khaba kila yosngo sur jisu kila yeno ye kitabaro don bon ki jakka ladangi peit ya ka history jonga parte
Don kiba peniap iki bruyu. Lada kidon gibriu kiba peniap ya gibriu kiba wan yalap kano keniam henry wat kita ki nom peniap bruyu kito kiba bam ya ki do bruyu kilas tang ben pediang ya ki apostol kilas tang ben pediam ya ki jingalap ukris namar kasur Jesu ke jinglom Jesu ke jingim jong Jesu kala kering ya ki bat kala penjai jai ya kita ke mensiam jongki bat kila kaloi ben penrit yalade bakila ino shisendon ya baru kita ke jinglong basunio jongki ban kudup ya Jesu haka jingem jongki kai ka lajia haki kumbang ila yosngo naka gospel kumbang ila yosngo naka gospel Jesu on uble uim ha Jesu uim ha uble bar haka ju kadur kino ki bru ki pidiang ya Jesu ru kinyo mad ya kane kaju habang ngi pidiang ya Jesu kai ka badang je hangi ngi kelalong ko mo Jesu haka jinglong jangi habang ngi pidiang ya Jesu haka ju kadur ngin yoru ya ka jinglong uble ha po jangi Shisin bangi don ka jinglong uble jinglong u Jesu ngimla shu banisi ngimla shu ban betar ngimla shu ban Bakhuid ngimla shu ban long nong shun jongive pin ban ngistang ban long kumu Kris kane kade ka jinglong jongi brio ba pinriu bale ha ka jingim lese kadba pisngap yanga pila ban yo e bon jait ki jingta lot ha ka jingem champi lese don give up Bakhuid don give up Bishni don give up betar don give up yale ha bat ki jingkwa brai ha ka jingem champi don give up bon na padeng jonging yale but bon jait ki jingta lot henry habang is tang ban pediang ya Jesu da ka jingin da ka jings neverit mensiam u Jesu un penkala ya ka jinglong kane kalong ke jimmen doi jongi ki kristan habangi imbadu Jesu habangi duai habangi kampelut ya kapor jongi badu Jesu kai ka badang jia ngidang yo jinglong u Jesu hapo jongi ngimla shu ban Bishni ngimla shu ban betar ngimla shu ban lesniu yakiwe ngimla shu ban kranbain yakiwe ngimla shu ban sha yaki jingsni ban senshar yangi ngistang ban ailad ya Jesu ban senshar badu Jesu ong haka kerteng jongu ngidon ka jingjap ladangi pane ye haka kerteng jongu ngin job shisinu Jesu stang ban imhangi shisinu bleu stang ban imhangi shisinu bleu stang ban senshar ya jinglong jongi shisinu Jesu stang ban senshar ya ka metka par jongi nginum la shu ban im kumba ngi immangi badu Jesu wan shangi man ga kalep mat ban pen karla ya jingim tonginang duwai na do ka donut im hangi ko Jesu kanamba ubleiru in im hangi bad ngiru ngin im hadu Jesu shisenu Jesu im hangi ngim ban se ban im ha u Jesu bangi along kawe badu Kris ngidwai nagabinda kanega jingai haganegi yukirish Bakhuid Jesu bai melang uble bapin vanduri ka jingim jangi ngidon bon ke jing talot ngidon ke jimpang ngidon ke jing shitam ngidon ke pop ngidon ke jing sini ka bahar rukam Jesu wan imbatni rung hapo jangi ngiru ngin rung hapo jame bangi along kawe bad me bad uble upa ha ka jingim jangi pen kala duri yangi en ya ro ya utrai Jesus Christ Junam la junam amen. ngin playa ka jingait ka jangi ngang ngait au blay pa badan por baro unang ta ka bening bat kendo bad how Jesus Christ kun pa marwe jangu utrai jangi yau bela pu na sem Bakhuid yau bela kana ka Maria teisuti yau bela shale ben hapo pondios Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu ula khiyasha ki bayam haga sngi ka balai ula mi pat na ki bayam ula kiu shabening usang shakamonu play upa badon bor baro nang ta wan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam ngange thau men sem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyasala ki rikoid haga jimap ki pop haga jimmi pat ka do haga jingem bam chikut amen Lai spa new puju.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jumpi kan long ka ba pediang hon ha ublay upa badan bor ba ro to try pedeng jing kenya di ti jong pi na ka manta ka jing ro ka puram pedeng jong ka jing manta yangi ba ka palang ko jong ba ro ko wei to pediang ko pa ba koi ya ka ne ka jing tarwa barit jongi ya ka bangi vandra hakama jome da ka jing kamen ka bangi kan mau buram ya ka maria te suti bala kerku ba to ai ba kan long na ka venda jongi ya ke bala penyaso ha ka jing kinia u kris ka jim pentengen hangne ha prate ba ka jim penim bam jikut jongi uba em parsan shar genom la genom amen utrai undon reng kha bat phim rengka bat phiru to ken diu ya la ki donut yin te yi shao try to ina ingu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat ka jai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi banyaro ya ki kam ba jame ha ka jinken diu nam ya baro ki ri kuit bat kam dam kad ba ngidam ken mau ya ka maria ka teisoti bala kerku ban pen bana ya ka jing krau jang ka jingisne jame ha ka jing rawai ya ro janga nama da shisha melale ki kam krau na bakusha bakut ka prate bat mela priang ya ka jingisne bakar hai jame na ka pateng sha ka pateng haba mela kami ya ka shakri jame ha ka jinglong rit janga mela ai hangi lemba janga ya u nongseng janga jimpenim ya u bendriu u kon jame u trai jangi u Jesus Christ lemba jangu ka kinhun jangi angel ka mane ya ka buram jame bat ka kamen hakama jame shi junam ni kar padi me to ai ba ki sur jangi kinya so bat ka janki hakawe ka sur janga jingrawai ya ro khabba ni pen bana Hakane ke por ka bakan tang tam tongin trang ia umen siam Bakhuid kam dame hakane ka ayom hakabangi pin kren ka pinda ka Pentecost ai bau Jesu unang rung hapo jang ilam bau men siam Bakhuid bangin imbadu Jesu un imbat ngi bat ngi yalong kawai badu blai upa kum bau Jesu la ong utau ba yo i anga yo i ya upa ko himen ko para itrang na ka pinda ka jimben slay jang men siam Bakhuid bangialong kawai badu blai ini along kawai badu Chris badngi im badu Jesu ui im badngi man ka kelimat dashisha melong u Bakhuid ko trai ka teme jang ka jing koi barom namar ka tangi karpadia me topen Khuid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen seyem jame kum ka umjer halo janki bakin kerlalong yangi kamet barkasnam jang utrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ula pdiang ya ka jing shashita ula shim ya upu pada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage sendran u ong to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benda jumpi
Hakaju ke rekomendala le bam ula shim ya kuri. Bada ka ba aingo biang yame ula ayaka halake sentran u om. To shim bat di na kane pi barra. Namar kane kalong ka kuri jagasnam janga. Jangka jutang batti mai bat bam chikut. Ya ka bayan pen mi naka benda jambi. Pa naka benda ki babon. Naka benda ka jimap ya ki pop. Tale ya kane ban kan mau ya nga. Kosnam bakardor jango Christ ta pen koid yangi. Pen koid ya ke mensiam hadim pen koid. Pen koid pen kia ya ke bapang ki bashitam. Ya da yangi na obamen ya ki kalam. Kajim maya jongka jinget. Namar kata ngi ke pen menda ya ke jingia ba ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke bayo binda hakamet bad gasnam ukris ngin long ke bela penyat le kawai da umen siem Bakhuid. Token mau kotraya kabalang jame kabala priang hasatala kaparte pato penjana yaka haga jingin rengkat badu lio uppa Bakhuid jangi wilbert ubishab jangi bad baru ke lingdo bad kiriniam token mau lemro yaki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yotia da ka bakrmen yaga jimmi pan bad ya baru ki bela kalat no haga jingis ne jame top diang yaki shaka jing shaka kama jame. To isine yangi baro ngi karpadi me barengkat bat kamari ya teis di Bakhuid kami jongoble u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensava e me pateng la pateng ngin long ki babit ben ya bindale ma ka jingim bam jikut but ngini ro but pendon buram me da u kun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallo hamayu bleupa badan bor haga jingelong kawe jeng menseem Bakhuid barro ko buram bad ke jingero genom la genom Amen. ko himmen ko para tongin duwai daga jinge naga binda bara ka jingai ka jingkar ku halo jongi panginang terwa kamatu jisu baro ke jingang no jongi akar padi pi baro banduai nega binda ka holy redeemer ni ba center mau klam but baro ka ministry ka ba ni pin priang naga nega center kam da me ke jingela pi tinu trai but ki video baro ka bangi pin mi ka mas Bakhuid ya ka divine mercy jing baro but ki ba ngap papuson ni IT ki baro bakan don ka jingala ka bamut ka jimben slejung men siem Bakhuid ka jingko jing kia met ban men siem habaro ki brio ki bashim kia kanega channel bat ka jing dubai ki dubai ro naga binda baro ki ba shakri lempa kanega center ki nong ruai ki nong tem ki nong yes side baro ki nong kershan baro ki ba kershan yangi daka jing spoon men siem jangi daka spaka pel ki kan mau ki baro ha kanega port ni IT ba kanega ministry kalong ka ba yar shishu kalong ka ba priang shishu habun ki himmen ki para hagari ka sigit bat habaru Kopa jungim baha beneng kalong ka Bakhuid ka teng jume kanwan ka hima jume kalong ka mon jume hakin do kumbaha beneng to ayang iminta ka jimbam jungi ka bahala kasmi patamap yangi kring khang jungi kumbangi rungi map ka beles niyo yangi padwatiram yangi shaka jimban shoy henrei tap light yangi naka basiniyo top light yangi ngi karpat ko try na jing siniyo barra haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jing arab ka jing is ne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing da na ka jing jin jar barra
kat bangidang ap ke melendia ka jing karmen Bakhuid bat ka jing wan pa jong nong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka buram chinom la chinom Kotrai Jesus Christ me ubela ong ha ki apostol jame ka jing suk nga ai happy ka jing suk nga I happy wat paid igi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame wat ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jingya tali ka wai kat kum ga mon jame mame bayim badu basensha junom la junom Amen ka jing suk utrai kandon barabo renka bat pim God but people dap da ka jingi do Christ tongin ya ingu markalia Hakami ukon lambro jong oblai hakami bakit na ka pop jong ka partay sakito ke bala kharcha ka jing ka wai jong ukon lambrot ko kan ra no long ka shong ka ko man rong po yeng junga blai shong tan ka ti me ka mat sim junga ka sakya hi ka met presnam jong Christ kan train shaka jing pam jong Ablego kun ablego men siem Bakhuid ngis ngongo ngia ro ngi pendon burom ya me nama
iya long kawai aga jingim jungi bayi pai ko jisu bai it melawan hapo ko donur kamen siam jungi haga nigi yukirish Bakhuid bangi along kawai bat me bamme me along kawai bat ngi bangi yo i ame ngi yo mad yame bat ngi yo i bat ngi yo mad ya uplay upa lemba umen siam Bakhuid pen gandang shushu yangi bagane ka jingalong kalong kaba seizo shibun haga jingim jungi ko jisu bai it pen gandang yangi kamda me ka binta baro kabangi sauto bambia lemba ka jingwan jame hagane communion mensia kamda me yagi kimen ki para baro ki bapdiang yame hagane ka line mas daga jing trang jangi daga jing kwa jangi kindo yaki karko yaki baro pen slay yaki baro pen gandang yaki baro med bad mensia bangindop light na baro ki jing tingit janga pop bangindop light na ka jing pang jing shitop kikinyang janga jimpang kin ino yangi namar medon hapo jangi ka bor jame ka kongo ya barro ki jing sinyo janga ni ka parte baki petno jingai nangi jisu garko yangi penslay yangi pengandang yangi hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai Khablap sa yangi kotrai daga sakramen Paskha ngi karpat bamangi kibarake yaga jingkan mau buram yaga kami jongukun jame ngi laban pen pau haga do ben yap jungi yaga jingim ujisu uba im barsansha junom la junom amen ni duairu ben yopediang yaga jimpen jampura naga jimpen chitom shipor hakabangi duwai ke jing duwai jubilee bat kumjur habangi bujing dumu nakabinda ke jing dumu jungu pa Bakhuid koppa uba habening to ai ba ke jingait ba mela ai khangi hau kun jame Jesus Christ u himen jangi bat ba ke telik ding janga jingir spoon kan klang hake donu jangi tau men siam Bakhuid kan kersia biang hangi ya ke jingkarmen bala kerko nakabinda ke jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shaki nong lur lengka bam ju shang tai pan bet ye simbai janga gospel to ai ba ki togi simbai kin pen kala dur na shapo ya ka jait ben driu badi ka parthe mariang baro kawai ha ka jingkame lendi batikana ya ka beneng batimai bat ka parthe batimai aba enda e ki bo jangu bamen la bengno ka buram jame kan ting shine junom to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingang nud ya ki tia jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pinsa priang ya ka jingkamen ba jingsuk jungu nong siuspa jungi setala ka pertai shame ko blay jungi bala kerku junam kan longa buram bat ka jinga ro junam amen kopa jungim ba happening ka longa ba kui kerteng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kandau kumba ha bening angi minda ka jimbam jungi ka bahala ka sngi bata map yangi karang khang jungi kumbangi rungi map yaga beles new yangi badwa delam yangi shaka jimpan shoy and rate up light yangi na ka bas new amen kublai ko maria ka badam ta ka jingae utrai don bet pha la kar kuye phana pre kinde bala kar kuye usopo jom pha jisu ko Maria Bakhuid ko mi jongo play duai na kabinda jongi kinompop minda bla ka por ka jingia jongi amen kha buram hau pa dau kun badamen sim Bakhuid kumba kalalang ka pamen ning kong kum juminda de para por jinom la jinom amen utrai undon rengka bat pim play badan bor baran kar ko yapi upa barukun badamen sim Bakhuid ya lesuk men pen bana ka kubar babhajang utrai daga jingim ka jompi hallelujah hallelujah so ya blay hallelujah hallelujah
Aspa Prapue. Amin. En jero utraj surprise. Junam la junam amin.